Da kacing tre sitom jong ki CID Assam Police kilala ban kemno yakine ki nyongot ki polit ki ba dei napo Assam ki bala le bamsap tre kam arsap bat kwan pisa na ki paiba ki bakhayi supari bat laong uhe jong ka Assam uhi manta Sharma ong la dei ban pendokam no marmar yakine ki nyongot ki polit ki bala le yakane kakam namar kajingle jongki yakane kakam ka penlong yaki paiba bakin do kajing shania bat kenlong bakin thara yangi bamangi ki bapha ban krong lane ban pan kapisa nagi hadu katne da kajing tresitom jongki CID Assam Police lala ban yokem no yakine ki polit ki baldon ti hakane kakam ban dawa pisa na ki nong khayi bapher khamtam nakini ki nong khayi supari nalor kata laong bakane ke ek eparo kadai bantu no ban cha no kane kicing pamsap kade jingle arsap jong ki polis namar haman ki jaka don bet ki polit ki bale arsap bat ki ba pamsap nalor ki no kicing khayi ki ba ki brio ki ya khayi pateng na kawe ki jaka ha kawe pat ke jaka yakini ki polit layo ban kem no nin kasngi hakaba da kajing tresitom jong ki CID Assam Police lala ban yo kem bat nalika liang jong u he jong ka Assam u Himanta Sharma ula I think halor kane kajing jia bakam dei ban jia show bat baki polit ki dei ban long ki basida ni ban tre hok ya kakam om ban le to lane ban le arsap da ka batawa pisa na ki paiba kane kajing jia kala jia nin kasngi hakaba kalong ke aka kaba pen ai jingmut la ne kaba ai jing hikai lang na ki wei ki pulit bakim dei ban le komne drei ki dei ban trei ya kakam kombala ben shet haki